ba hilawan man ya kenduk kenang yang awan kali habe dei bat kanika kubor hi ka mapi hilapan mi aga kot kubor kumcu ru ka kubor ka bala mi habu YouTube channel jong mo phor ka bala ong ba nagalyang ka kongres kamtam ki nongkit kam jong ka kongres sang te po mo konro constituency kilawan ban kro lane ban swipe namta ban ong yang abang adai ban mi sakmat ban yakun ya kani election MLA house nam arjar apply nang te na po mo konro constituency te ngakubur ba kadai gijing sisa ba kiladan sisa ki reurang ba ki bala ya kendo yang ki bala phone ru kumjo ki bala penpa kota kajing angnut ba ngandai ban mi sakmat kamtam hadin ba maki ki ladu no yu kurtong ba maki ki lakmi lenti bat maki hi ki lapan scam haki benai ki belai no namanta kani ki election ke banwan te hakajing ya kendo hakajing ya pheliu jumut bat ngala tangkawe ngala ong iki dak basya ba kata kalong ba namanta kani ke kam dei ke kam ke ba ngihapan ni perkhat no menta kan long no lasai dan ingin perkhat tangkat tu kat nipor kalabiang ingi bangin ya sekmat lane bangan ong ba kani kam kan biang tang ladang perkhat mangamak wei lane tang da perkhat kayeng kasam jonga tenrei kadai ka kam ka ba kham khia bat ka bangi don kam ru ban ye phliu jumut ban ye perkhat lang kum ka than khamtam kum ki reurang ba bat ki long keme ki samla ki badai hina po ka than ban ye mir jumut hawi dai bat kani dengan ai kublai ru yaki ba kila don sisa kata ka jing pai khmat sanga namar hoi kadai sisa ru ka ba ki babun kila juong yang na ka por sakpor ba badeng pi phin le kumno kalong ne em ba pi phin mi no menta sakmat tinga nga juong iki ba hakajing ya lenti kum ubriu na ka than ni cuya kendo bat ki babon ki perlok bat ngajuong ru iki ba ya kani ka kam sakri pat ba ngarung ngadon kajing thrang ngadon kajing angnut khamtam bangin la ban kham kentiu ya ka than ya ka dong jongi khamtam namar ngidon sisa kata kajing thmu ka ba bangin kentiu ki khon samla hakani ka than pat hakari ka jongi te ngajuong iki ba kapor kan sabatai bat ngai swahi tangkata ba namata kani kam tungin nang ya perkhat sani namar kapor hi kan sabatai ka ka ba ngi thmu bat ka ka bangin sale nang ni sakhmat to habai dei ba kata ka jingkali bat chongphi ka ba phi ong phinle kumno namar hakani ke election MLA arjar apply phinnom patmi sakhmat te kajuba hi kalong ba ngahi ngarang dei nong tho khbor bat ngarang dei hi ban pendap ya ka kamram jonga kum nong tho khbor bat ngandang yele ekta te nrei la phi ong pat kumno phi lap la ne kumno phi sngo habi dei pat bat ki pat ba hapo mo konro constituency namanta kani ke election MLA araja pulai yang adon ban ong tangkat ni namar hakajing kendo hakajing phliu jimot jonga bat ki bubon ki ju kren bha saphang kanong rim lakadai ki pat ba ki badai ban bot bat ya ki breu ki bayang ban mi sakhmat ban pan ya ka cingkersian na ki pat ba te ki bubon hi ki ju ong ba ni don kam mangi kum kinong bot ni don kam bandon kanong rim bat kita ki bayang ban mi sakhmat ru ki don kam bandon kanong rim te kanong rim ngangai ki pat ba jongka than jongi kila tip bat ngai ya kani highway pe highway agi nong thabot jongka than jongi bakin rai bakin perkhat ka nong rim ka ba kumno ka ba kisngodai bat mano na badeng kita ki baya khun hakani ke election ki dei ki badon kanong rim bat let's say dei hangta bakin sapan syongnya pen
pensyong ngrim bat kin ai ya karai chongki kawa bahatam hoi kata ka jingkeli ka bapi keliru kadai hi ka basisha ka ki don ki nong yalam chongki seng sai perthei katukat ni bat kadon ru ka jing ya kendo ka jing ya phlew jing mut bat ki ru ki juong yang ba bat aining la dapi long bokloi pan mi sakmat kan long sha ka jing song sngan yangi namar phi lolong nong tho khubor phi la kham slam hakane ka kam phi don ka jing tip ka jing sutho saphang kumno ban wara ya ki rukom trikam ki bobyang khamtam langba ka jing ya trelang bat ki wei pat ki nong yalam ki bala ki bala san ha hakane ka kam te ni sngo don kam ya phi te ngar ong ki ngada sngo kemen nga sngo tenat ya kata ka jing penpau jong phi bat nga nget ba hakipor ki ban sawan ngin sanang la ban le ya kata da ka jing ya slop da ka jing ya suthu jengmut lang namar ya kani ka kam hi mdon hi bala ban le marwei ti henrei ni don kam hi ya ka kan hun ka ban ya suthu jengmut lang ban ya teilang te kumang ong kapor hi kan sapatai namar ngimla ban chu perkhat marmar ngimla ban chu le marmar henrei ni don kam hi ka jing ya phliu jengmut ka bachanai te ngangek ba kipor ki ban sawan in sanang ya perkhat bat in sala ban le ya kanu ka jing thmu ka ba ni don rengkat ha ka jing don lang kinong yalam te ki don ru ki ba ong ki sane satai hakani ka sien ka bamenta khamtam hakini ki banai ki baladep ki don ki ba ong ba o ba u nong tho khubor ula ya kendo ya kita bolo lek pan tiket ten rei kim ai ten rei ngang ong lara kita ki ba pen bakla lane ba ya thu kum kita ki khana ngam kwa hi ban pensai ya kata namar kamdon hi kata ka jing lek ya keren lane ka jing lek ong manga ba phidei ban le yanga kumta rei na sngo ban panpa hang ni ba na sungmen bagi don ki seng san perthei kumju ki nong yalam ki ba phai khmat changa ki ba ong yanga ba ngi I don kam ye phi te kumang panpa ngin sa nangi perkhat pat ya kata kam ten rei ban ong ba o ba unuta nong tho khubor ula lek kumta ula lek khro kumta ula le kani ula le katai kata kandai le se tang ka jing pan suthu bakla tin rei ka ba shai bat ka ba sisa hi kalong ba ngahi ngalak ong ba kapor kan sapoi bangin sale ya ka ka ba bahatam ka ba ngila ban pen urlong lengba ka jing ya sandur lang kublai sibol